Ka kubor babahana ka banta jong pi baro ki bios ngawi ni ka kubor. Kamtam habangi pelet ki cingmut ti berkat jongi hagade ke sngi bro sngi ni ka mit bro shimit bada ke jingim jongi. Ngidon kam ban yo ya ke jingkershan na ka ktinu blai. Ke jing alam jong mensim bakut bad kabor jong ka kerteng u Jesus Christ. Kabanta ban ni kren na gane kapor ka Iaishah phang Iaishah ya ki jingtynjuh. Ka Bible ka yetu naga shitiu Jacob kala nong baning kongat kot ka bakat ar. Kong suku tau breu bi Iaishah ye ki jingtynjuh. Na bahabala tenju ye u unyo diang de ka pansingat ka jingim ye ka bau tribe la kular agi tagi bi it ye u. Hagalentia jo breu shibun ki jingye kendo ki wan. Kila bandai ki jingtynjuh aga jingim jongi. Kila bandai ki jinghe thma ga jo setan. Kala bandai ru kalat bau blai un pen bahai ke jingim ka jo breu. Habangi pet yang ni kasdang nagaktin sok. Kamot haba la tenju yo breu. Batla daw tau breu u Iaishah. U tau breu u Job. Kata ka breu ka yaine. Ha kata ka jingai hau Jesus Christ. Wadap dengi jingtynjuh. Wadap dengi jinge. Wadap dengi jingtynjuh. Dengi jing pang yi shitam. Dengi jing sha le ben kren ben pen shitam ben. Dengi kata ka jing sha nyu ben. But what have deng jong kata ka jing duk nyin tengan. Kam tam ha kabaya day la da pi shakri yo blay bala da ki briu ki kren ben yepi. La da ki briu ki kentaj ben yepi. La da la shop no yepi na sanaka. La da la be no yepi na ki yin ki sem. La da la penshitom yepi na ka benta ka kertenga do Jisu. Sukma pi ong ka ktin jo blay. Namara bangi shashitom na kabantao Jesus Christ. Ngidan ka nong kabakraw. Andrela dangi shashitom kum kinong penyap briu. Kum kita kiba lorni say le Lucia kam kiway kiba tu kiba tim. Kiba le kam jeklia jabo. Kam don kanu ganong. Kalong ban ka jing le ran bat ka jing yap. And raya bangi shani outrai bangi shikri outrai ni mat iki jingtynjuh habangi yang scam ilong ki breu ki besok. Katu kani ki nuksa na kaktinu blay ki bangi yo i. Haga jingim jo. Usaitan uwan ban shimno ban penyap iki kon jo. Ban penlong iki ban tu no iki jingdan jingem jo. Bat ba unlong lingkut. Nakispa ba kraw jeng ula du no tangha ka shiklema. Ula pang na du kli du kejat iksuit kala prum yi ka metjo broko way tia amadan. La yisi de kalok. Bat la kren du jingkermen de kalok. Baun ino ayo blay bat baun yap no. En rew Job ula yaine. Bat arsha ki jingker ku ki wan hau Job. Suku tau breu ba Iaishah ye ki jingtynjuh. Ngiyo i shushu la tes bala tenju wa de ki jingim jo Joseph. De ka tengah jo Potiphar. Ban kem ye u ban ye tia bat u bat ban le ye ka kam jong ka jing kalem jing aurea bat ka kam ka balong ka kam pop kam sang. And reu Joseph ula yengskap habaki negi jingtynjuh ki wan. But kadu ula long Prime Minister Jong kari Egypt. Blay ula buram ya u. Nabaga Bible kong tawa penan buram ya u blay penan buram ya u. Ngiyo i ke jing Iaishah. Ke Jong u Jesus Christ. Habala kem la sempat la show. La penlengkut ya u. La sanaf na ya u.
Paro ki laisnem si teng jong ke jing si kriu Jesu tang kinong shun sudah. Tang kinong kren ben. Tang kinong wadau, but tang kinong wad ben peniap yeu. But wad adu ke jing syak ben tiu. Ke jing syak nyopo kren insult. But si bon ki weipat ki bau Jesu le syak nam ta jongi. Ula yai ne bau la mi pat wan na ke jing yap. But na kabentaga-taga don ke jing kermen ke bakraw. Bagi la ban long ki briu ki ba Iaishah. Nyo i Apostle Paul Ukraine kene ke ktin na ka shiti sinong Rome san len nong kot balai. But om tang kum ta hi hen rei ni skok men ru agi jingtynjuh. The tip biang bagi jingtynjuh ke penlong ke jing Iaishah. Bagata ke jing Iaishah ke jing Shemen sim. Bagata ke jing Shemen sim ke jing kermen. Bagata ke jing kermen kam ju pen ran bu kho ken. Na baya ke jing e yu blay la te yar buk ha ki donut jongi daw men sim bakut yaw bala ayangi. Ke jing Iaishah den ke jingtynjuh. Kawan ra ke jing Shemen sim. Badai halor jong gani bangi lakban shani atali hau blay ha kaktin jongu pada kabor jong Jesus Christ bangi long ki briu ki besuk namar ka Bible gong ha ka bakadu yin pediang ye kapan singat jong ka jingem ka bau drive la kular ye kita ki eat yau balai ka ong pan singat ka jingem ka jingmot ang ne ka long badon ki briu ki Iaishah ye ke jingtynjuh wat hadu ke jingyap nam tau Jesus Christ. Ye ke tu ki bala yap martar nam tau Jesus, ki bala yap na kabenta kertengu Jesus. Kin yo e ka pansingat jong ke jingyam. Namar ye ke jingyam jong ki la nyau du no nam tau Christ. Bat ka ba kadu bleun ai ki ka pansingat jong ke jingyam ka ba bom chukot. Kane gade ka pansingat jong ke jingyam. Ka kubor na kabenta jongi agane ka por dang step perngap ne janmit ne menski ne agano ka por kalong to Iaishah ake jingtynjuh wat kenyum wat ud wat long bom ngai wat long ba artatin wat paino shediang ne shaman wat sange ye kaban shekri yo blai wat pet sheki briu wat no martatin kalaban long ke jinge kaba kraw kaba pi ong ampat jumat kalaban long ke jingtynjuh agi kam ke jam I paralok perjore ying asam ke jingjia ki bakla ki balong kum ke jingtynjuh ye ke jinget jopi ki message ki kubor ki ba piyo la kran ben ye ke jing shikri jopi la kran ben ye ke jingem jopi la insult Om dan benyau, om dan appreciate. Om dan badon manu ban yang senda jopi, lene ban ai kublai ki kamba bah jopi. Kalong ke jingtynjuh, hai ki harukam. Ila ban long briu bahaka high position, lene ya kata ka highest authority jong kata ke jing trade jopi. Pila ban long kum ki kimi pa. Pila ban long ki nong sen syar balang. Pada kata ke jing trade jopi ke don ke jingtynjuh ke bakraw. Hak deng kata to Iaishah. Namala dagi paidin no. Ngindu no i ke bainong nau blay. Ke jing kot ang ni kalong ban Iaishah. Pada baki jing ki wan wat ong nau blay. Bun ki jingtynjuh kim day nau blay. Pun ke day no setan penun kam ye ki parlok bahjane, setan penun kam ye ki briu, setan penun kam deka ba khanglat khanglenti ki kam ki jam jopi, jing trai jing ta ki jing pule ki jing shikri, deka ba setan uyale ya kaban yo ye ki jingem jopi umla ban kata direct, henry wan ra ye ki jinge ki ban pen long ye pi ban kelon ban su touch ban su swai. Wan kan san ke jing pang, wan kan san ke jing accident, wan ke jing du, bat pio i ki du ki sngi ki ya, du ke pisah tengka, du ki lok ki jor, du ki be betoin, wan kum ke jingtynjuh ha ke jingim.
Kababis ngaw pamlayang syu. Ka-business ka here. Priw ki syun. Kayo ka kot ka tuna. Ka-kam ka jam. Kilong kinong rep. Ka-wan ka mariang ka kta. Ika-rep ka riyang jopi. Ka-wan ki jingtynjuh. Haki rukam baper-baper. Nagi para bayat troy lang. Nagi para kibapila siya niya. Ka jingtynjuh kawan. Ya kabapin hap ban shimwat ika-rai. Ban ino no. Ban paidin no. Badan ki briw babakla kiyong peniap no iladay. Kita kilong kijing bakla. Bible ki tu to Iaishah. Haka jingtynjuh. Namar uplayum ju pensyoy reu setan u pensyoy. Wana ka donu jo briu ban pensyoy baga jing sniu kan wan. Bat komta ki wan rengkat ki jing kwa brai ki wan rengkat kita ki jing kwa basniu. Ka jingtynjuh haki rukam baper. Kalaban long basya terwapisa. Ya kabapi hap ban bamsap. Ta gede ki jingtynjuh. Henry hangkani ka por ka jingkot kalong to yang scam. Naba ka jingay babha baro ka day now try. Kanu ka basniu kam ju wan now blay. Henry ka wan now setan. Badamada ka daw to yang scam. Blay un karku. Try being a duay ni ka por. Ba men kren men kta men yalam. But men karku yikitu baro kibudan na jingtynjuh bakin Iaishah. Bakin yang scam agar tengu Jesu. Amen.